Te ngi sngewthuh hadien ba ka long ba ngi la dep ïoh ïa kata ka shithi, ngi la ïoh lum ïa kita ki jingpyntip na ki ASHA ba ki la shah pynduh kam. Ka long ba ngi kwah ban ïakynduh ban pan jingshai na u DC. Ba la dei DC i lah ban weng shen lane ki ASHA kiba low performance, kiba ngi tip ba ka jingweng ïa ki ASHA ka long ba ki low performance lane ki duna ka rukom trei. Te ngi kwah ruh ba na ka liang jong ngi ban shai ba la dei DC i lah ban weng ki ASHA kiba low performance, balei im lah ban solve pat de ïa ka problem ba ki rangbah shnong ki weng la ka weng ki ASHA, wat la ki dei ki ASHA kiba trei bha ruh. Kim lah, namar i DC im lah ban solve kata problem kat haduh mynta ruh. Te ngim tip i DC i leh kumno, tang ba ka dei tang kata ka bynta ba ngi kwah ban pan jingshai na i DC hangne Nongpoh. Te hynrei hadien ba ngi la ïoh ban ïakren markhmat bad i DC mynta ka sngi, i la dep pynshai ïa ka meeting kaba i la dep shong bad hapoh DMHO Ri Bhoi District hi. Ba i ong ba la 5 bnai mynta ngi la shong, ngi la ïa screen bha ïa ki ASHA, katto katne ki ASHA ki bym trei bha, kiba low performance. Ka dei ka long bad ba i ong ba nga la dep ong ïa ki, i la direct ïa ka DMHO ba kin ai shuwa da ka warning letter lane da ka jingpyntip ba kin sa shah weng kam lada kim perform bha ïa ka kam. Te kata ka dei ka bynta, hynrei mynta pat de ka long ba kaba pynsngewsih ïa ngi ka long ba ngi ïohi mynta ba ka wan direct bad napoh DMHO, ban wan bad ka shithi ka wan bad ha ki headman, ha ki rangbah shnong. Ym dei direct sha ki ASHA ruh ban weng kam. Kata ruh ka dei ka shithi ban weng ban pynduh noh shen ïa ka kam. Bad sa kawei ngi kular hangne ka long bad ba ngi kyrpad na i DC ka long bad ba haduh mynta ba ki ASHA ki la shah weng kam, i dei ban pynïoh bad ruh ïa ka bainong jong ki ba ki la dep trei, ba ki la shah weng kam. Kato ka kam kaba la dep trei mynta 2 bnai la, let's say ki don ki bym pat ïoh lut baroh khoit, ki dei ban ïoh biang ïa ka bainong ba ki la dep trei. Halor ka jingtrei kam jong ki ASHA, namar ba ngi sngewthuh ki don ki ASHA kiba, let's say ki jingeh kiba bun sien ka long kumne. Ki don ki ASHA kiba sngewkut incentives. Hooid, haduh mynta ngi, kum kine ki bnai ba la dep ngi la ïakren shaphang ki incentive, ka state ka la ïarap hi ruh kata. Te ki don ki bynta bynta ba ki incentive ki sngewkut 2 bnai, 3 bnai, teng teng ki ASHA ki hap wan wad kam da kawei extra source of income namar ba ki hap kyrshan ki ïing ki sem. Te 2 bnai 3 bnai ki don ki bynta, ki don ki bnai ki sngewkut. Te kim banse, te tang lyngba jong kata ruh ki ASHA ki hap ban wad kam da kawei ban kham pynsuki noh ïa ki kam ASHA ruh ka don ka bynta kata. Ki don pat de ki ASHA, ki don ki jaka jaka ba kham long sha nongkyndong bha. Te kim lah ban ai report man ka bnai ruh, ka dei ka network problem, ki hap ban wan lada ki duna ka kham jingïoh khyndiat tok, duna tang shi bnai ruh, ki la sngewduna pisa ba ïoh ba rit te mo. Te kim lah ban wan shapoh city ban wad network. Te kata ruh ka dei ka problem. Nangta shuh shuh ka dei tang ne ba ki ASHA teng teng ki don kiba, ki don pat de ba kim don assistant. Let's say don kiba ha ïing ba sem ki pang ki shitom kin hap ban peit 24 hours ïa ki, namar ki hap sumar hi ma ki. Ki don pat de ki ASHA ki bym don kpa ha ïing, ki hap sumar hi ka ïing ka sem, te da pang 2 bnai 3 bnai. Hynrei ngam ong pat de baroh ki ASHA kin lap da kita ki daw. Ki don hi ruh, let's say kin don katto katne ki ASHA kiba shah weng ki lah shisha ki lah leh shuh buh kin mar ba kumba la ong i sir mynta, kumba la ong i sir DC mynta ka long bad ba. Let's say kin don ki ASHA kiba kham performance kum teng teng la don la 8 bnai 9 bnai ruh kata ka long ba ngim lah ka, hynrei ki dei ban trei hi ruh ïa ka kam. Tang ba ka dei kata ka bynta kaba ki don pat de kita ki daw kiba ki ASHA ki kham duna ka performance. Tang ba long ki don pat de katto katne ba ki lap shisha ba ki duna, hynrei ka warning letter lane ka shithi ki dei ban ai kin khnang ba kin lah ban perform kin lane kin pyrkhat kano kano ka lynti ba ki dei ban shim, kin sngewthuh kim lah ban leh shuh ïa ka kam. Te ki lah da kaba suk kan pynsngewrem ïa ka jinglong briew kan. Ka pynsngewrem namar ba sdang ki la shu ïa khot kumto khlem appointment, khlem da ïoh, khlem da shim interview, khlem da thoh exam, mynta la mon ban bret, bret la ka bret, ïa ki ASHA kick la ka kick. Te kata kan ka bynta ka long bad ba ngi sngewsynei kan namar ba kum mynshuwa ki khroh, to wan pynbor ïa ki ASHA, man ki shnong pynbor ba kin shim ïa ka kam. Ynda mynta da por kick pat ki kick la ka kick khlem kano kano ka jingtip ïa ki prior kata ïa shuwa ka por kan. Te kata ka dei ka bynta ba sngewsih na ka liang jong ngi. Hynrei ka la shai ba na i DC ruh i la kular ba nangne shakhmat lada ka don kum kata ruh ngin ai shuwa da ka warning letter 3 bnai. 3 bnai shuwa ïa ki ngin pyntip ba ki dei ban, ba ngin sa shah weng lada phim perform bha ïa ka kam.